Ngin shim ka jingrwai sdang ka Mass Bakhuid nambar 343. 343. Rwai U Trai jingrwai ba thymmai, to rwai jam ïa u kat la kat ïai. Rwai U Trai jingrwai ba thymmai, to rwai Alleluia. Ko Baid U Blei, to shah da jingkmen ha khmat U Trai Kynrad. To them ka ksing bad ka duitara, to roi ai kan sawa. Rwai U Trai jingrwai ba thymmai, to rwai jam ïa u kat la kat ïai. Rwai U Trai jingrwai ba thymmai, to rwai Alleluia. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Sa shisien ko hynmen ko para, haba ngi wan phai sha U Blei, U Blei u khot ïeit ïa ngi iwei pa iwei, u ap ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. U kloi ban pdiang ïa ngi, wat la dang ngi long ki nongpop. Te ha kane ka step sa shisien, haba ngi sdang ïa kane ka sngi kaba thymmai, to ngin phai sha u da kaba khuid da nud. To ngin phai sha u, ngin pynmap ïa u na bynta ki lait ki let, ki tam ki duna ka jong ngi. Khnang ba ma ngi baroh khoit ngin long kiba bit ban tyrwa ïa kane ka jingkñia bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, bad da ka ktien, bad da ka kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka step ngi duwai kyrpang eh na ka bynta i Kong Melina, ba U Blei Trai Kynrad u ktah ïa i, un ai ïa i ka jingkoit ka jingkhiah ka jong u. U Blei un map ïa ki pop, ki lait ki let, ki tam ki duna jong i, bad un sa ai ïa i ka jingkoit ka jingkhiah ba pura. U Trai un ktah ïa i da ka kti ba syaid, da ka kti ba sbun ka jong u. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Denarius Mebansuk Dkhar, ma i mynta ka sngi ha ka jingdap sngi kha ka jong i, U Blei un kyrkhu ïa i ka met kaba koit kaba khiah, un ai ïa i ka jingkyrkhu kaba i donkam ha ka jingim jong i ba man la ka sngi. Bad kumjuh ruh na bynta iwei pa iwei na ngi kiba wan ban shim bynta lem ha kane ka Mass bakhuid. A Blei ba don bor baroh bad bymjukut, U Mynsiem jong me u pynlong ïa ngi ki khun jong me. Ba dei da u ba ngi nud ban khot Kpa ïa me. To nang pynkhraw ïa ka jingïeit jong ngi ïa me. Bad to ïalam ïa ngi sha ka mon ba me la kular. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Khun jong me U Trai jong ngi. Uba im bad ba synshar bad me, lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Esekiel nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 16, ka dkhot 1 ter ter haduh ba 15. U Trai u la kren biang ha nga, u la ong: Ko khun u briew, to pyni ha ka Jerusalem ïa ki kam ba isaitmet ba ka la leh. To ïathuh ha ka Jerusalem aïu U Trai Kynrad u ong ha ka. Ïa pha la kha ha ri Kanaan, u kpa jong pha u nong Amor, bad ka kmie jong pha ka nong Hit. Haba la kha ïa pha ym shym don ba ot sohpet ïa pha, ne ba pynsum ïa pha, ne ba kyrjaw ïa pha da ka mluh, ne ba sop ïa pha da ki jaiñ. Ym shym don mano mano ba sngewlem ei ei ïa pha ban leh ïa kine kiei kiei na ka bynta jong pha. Haba la kha ïa pha, ki la phret ïa pha madan namar kim ïeit ei ei ïa pha. Te haba nga ïaid lynti, nga ïohi ba pha kyntait ha ka snam jong pha. La pha bit snam katta katta, nga la ïathuh ïa pha ba phan ym ïap. Nga la pynsan ïa pha kum u jingthung ka lyngkha. Pha la khlaiñ mlien, pha la jrong bad pha la samla. Pha la dap bha ki jingbuiñ bad u shñiuh jong pha u la jrong kynthai, hynrei pha la lyngkhuid. Ynda nga la ïaid lynti biang, nga ïohi ba pha la biang ka rta ban ïeit. Nga la pynkup ïa ka met lyngkhuid jong pha da ki sopti jong nga, bad nga la kular ban ïeit ïa pha. Da shisha nga la ïateh kular bad pha, bad pha la kylla long ka jong nga, U Trai Kynrad u la ong. Nga la shim ka um, bad nga la sait ïa ka snam na pha. Nga la kyrjaw da ka umphniang olib ïa ki snieh doh jong pha. Nga la pynriam ïa pha da ki jaiñ suh syntiew, bad nga la ai ïa pha ki juti snieh. Nangta, sa ka tamoh linen bani bad ka barandi rusom. Nga la ai sa ki mawkordor ba phan deng, ki khadu kti bad ki kpieng. Nga la ai ïa pha ka sati khmut, ki soh shkor, bad ka sati kaba ithiang ban phong. Pha la don ki jingdeng ksiar bad rupa, bad pha la shait phong ïa ki jaiñ linen suh syntiew bad ki jaiñ phong rusom. Pha la bam da u moida ba kynsai tam, bad ka ngap bad ka umphniang. Pha phalang da ka jingbhabriew, bad pha kylla ka long ka syiem. Ka jingbhabriew jong pha ka la pawnam ha man la ki jaitbynriew. Pha la long kaba janai namar ba nga la pynbhabriew ma nga ïa pha, U Trai Kynrad u la ong. Hynrei pha la leh kabu ïa ka jingbhabriew bad ka nam jong pha ban ïathiah bad u briew baroh uba wan. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewsih ïa U Blei. Ngin rwai na ka nombor 630. 630. Nga ainguh ïa me Kynrad, ba me la kynpham ïa nga. Nga ainguh ïa me ko Trai namar ba me shah hok ïa nga. Me la jem noh bad me la ïai kynpham ïa nga. U Blei u long u nongpyllait uba nga shaniah skhem. U nongpynim U Trai u long ka bor jong ngi. Nga ainguh ïa me Kynrad, ba me la kynpham ïa nga. Da ka jingkmen pynwan tong um na pung ka jingpynim. Ainguh ïa U Trai kynnoh ri sa kyrteng. hapdeng ki jaitbynriew pynkynna ïa ki jingleh U Trai. Nga pynkynmaw jingkhraw burom kyrteng jong u. Nga ainguh ïa me Kynrad ba me la kyntham ïa nga. To rwai la jingïaroh U Trai namar ki kam palat. To ïai pynbna kylleng shaduh ba kut pyrthei. Pynjam ka sur bad to kynhoi phah ko nongbah Sion. Bakhraw ha pharlong uba khuid U Israel. Nga ainguh ïa me Kynrad ba me la kyntham ïa nga. Alleluia. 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 Jar uba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u bad ngin wan shong bad u. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Gospel katkum u Mathaios. Ka burom ïa me ko Trai. Katto katne ngut ki Pharisi ki la wan sha u bad ki la tynjuh ïa u da kaba kylli, Ka bit ne em ïa u briew ban pynlait ïa la ka tnga ne na kano kano ka daw? U Jisu u la jubab, Phim pat shym pule ïa kane ka jingthoh, ha kaba sdang u nongthaw u la thaw ïa ki shynrang bad kynthei. Bad u la rai, na kane ka daw u shynrang un ïehnoh ïa la u kpa bad ka kmie, bad un ïasoh lang bad la ka tnga, bad ki arngut kin kylla long kawei. Kumta kim long shuh arngut hynrei kawei. Namar kata u briew um dei ban pynïakhlad ïa kaba U Blei u la pynïasoh lang. Ki Pharisi ki la kylli shuh shuh, Te balei u Moses u la hukum ba lada ïa pynlait tnga dei da kaba ïa soi ïa pynlait? U Jisu u la jubab, U Moses u la shah ïa phi ban ïa pynlait tnga namar ba phi eh da nud. Hynrei kam shym long kumta ha kaba sdang. Nga ïathuh ïa phi, namar kata ba uno uno u briew uba pynlait ïa la ka tnga, ngam kren hangne shaphang kito kiba shu ïashong, u klim lada u ïashong bad kawei pat ka kynthei, bad uta uba shim ka tnga ïa kaba la pynlait u klim. Ki synran jong u ki la ong ha u, Lada ka long kumne hapdeng shynrang bad ka tnga jong u, ka bha ba ym ïa poi kha poi man. U Jisu u la jubab, Ym baroh ki peiphang bad pdiang ïa kane, hynrei tang kito kiba U Blei u la mang. Naba don ki bym lah ban ïa poi kha namar la kha ïa ki kumta, don kiwei pat namar ba ki briew ki la pynlong ïa ki kumta, don sa kiwei pat ki bym ïa poi kha na ka bynta ka hima bneng. Te jar kiba lah ban peiphang ïa kane, to kin pdiang ïa ka. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka step ba ngi puson shaphang kane ka gospel kaba U Jisu u la kren ha nga phi shaphang ka jingïapynlait tnga, nga kwah ban buh ïa phi kawei ka jingkylli. Khamtam eh ïa kito ki briew kiba la don lok, ki ba la seng la ka jong ka longïing longsem. Kaei ka jingmut ka jingpyrkhat kaba wan nyngkong nyngshap ha phi ha ka sngi ba phi ïathoh? Balei nga jied ïa une u shynrang ban long u tnga jong nga? Lane balei nga jied ïa kane ka kynthei ban long ka lok jong nga? Hato phi la kylli ne em kane ka jingkylli ha ka jingim ka jong phi, shuwa ba phin seng ïa ka longïing longsem jong phi, lane hadien ba phi la heh la san ki khun ki jong phi? Khlem pep nga tharai ba phi la kylli ïa kane ka jingkylli, balei nga jied ïa une u shynrang ban long u lok jong nga? Balei nga jied ïa kane ka kynthei ban long ka lok ka jong nga? Hynrei ko hynmen ko para, kumba ngi ïohsngew ha ka ktien ka jong U Blei, ka la ïathuh shai kdar ïa ngi. Ym dei ma phi, ym dei u shynrang ne kynthei ba jied, hynrei U Blei hi lade u la pynmang ïa phi ba phin long kawei. Haba U Blei u la pynmang ïa phi ban ïalong kawei, te ym don ba lah ban pynkhlad. Ma nga u briew, ma phi ki briew, ngim dei pynïakhlad ïa ki, namar U Blei hi da lade u la mang, u la pynjied ïa kine ki arngut ban long shi kurim lane ban thaw ïa ka longïing man ïing. Khlem pep ka don ka jingma, ka don ka jingsyier, ka don ka jingtieng haba ki samla arngut ki wan lang, kin shna, kin thew ïa ka longïing longsem bathymmai. Hynrei U Blei uba la jied la mang ïa kito ki arngut ban long kawei, ban shna ne ban thaw ïa ka longïing man ïing, U Blei u ong ïa ki, u pynshlur ïa ki, kumba ngi la pule ha ka kitab jong u Joshua, ka lynnong kaba 1, ka dkhot ba 9, ka ong kumne: To long uba khlaiñ bad uba shlur, wat sheptieng ne wat khaw-eit, U Trai U Blei jong phi un don lem ryngkat bad phi kat shaba phi leit. Peit, U Blei hi da lade u jied ïa phi arngut ban long kawei. Dei namar kata ka daw ba ngi, haba ngi kloi ban pdiang ïa kata ka jingai ei ka jong U Blei, ngim dei ban sheptieng, ngim dei ban syier. Ïoh lehse hadien shi sngi ar sngi, hadien shi snem ar snem, kan long da kumwei pat. Hynrei U Blei u ong ïa ngi lyngba u Joshua ha kane ka step bad kumjuh ha ka jingim jong ngi man la sngi, u ong, wat sheptieng ne ma wat khaw-eit, U Trai U Blei un don ryngkat bad phi kat shaba phi leit. Dei namar kata ka daw ngi hap ban don kata ka jingshlur, ngi hap ban don kata ka jingngeit, ngi hap ban don kata ka jingshaniah ha U Blei, namar U Blei u la mang, u la jied ïa phi ban long kawei. Kumjuh ruh, haba ngi pule, haba ngi kren shaphang ka jingïashongkurim jong ki Khristan jong ngi, khamtam eh ha ka Balang Katholik, ngi hap ban phai biang sha ka shithi jong u Paulus sha ki Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 23 haduh 33. Ngin pule ka khyndiat mo. To ïa pyndem markylliang da ka jingtieng burom ïa U Khrist. Ki kynthei ki dei ban burom ïa la ki tnga la kum U Trai. Namar U Trai u long ka khlieh jong ka tnga jong u, thik kumba U Khrist u long ka khlieh jong ka met jong u, ka balang. Bad u pynim ïa ka ruh. Kumba ka balang ka pyndem burom ïa lade ha U Khrist, ki kynthei ruh ki dei ban kohnguh burom ïa la ki tnga ha kiei kiei baroh. Ki rangbah, to ïeit ïa la ki tnga kumba U Khrist u la ïeit ïa ka balang. Haba ngi kren shaphang ka sakramen jong ka jingkyntiew kurim lane ka longïing longsem ha ka jingim jong ngi kum Khristan Katholik, ngi hap ban pule, ngi hap ban puson bha ïa kane ka shithi jong Paulus sha ki Ephesus. Kaba shong dor haduh katta katta, kaba shongkun haduh katta katta, ka thew, ka ñiew ïa ka longïing longsem jong ngi u Khristan. Hangne u Ephesus u ïa nujor lane compare ka balang bad U Khrist. Nangta u shynrang bad ka kynthei kumba ki long shi tnga. Ha kaba nyngkong u Ephesus u ïa nujor ha kane ka rukom. Ka jingïalong kawei U Trai bad ka balang. Ka jingïalong kawei U Trai bad ka balang. Kumjuh ruh u shynrang bad ka kynthei ki ïalong kawei. Haba ka balang bad U Trai ki ïalong kawei, ym don ba lah ban pynïakhlad ïa U Trai bad ka balang. Lada ngi phiah noh ïa ka balang bad U Trai, kim ïalong kawei. Ym don ba lah mano mano ba pynïapher. Namar ba U Trai u dei U Trai jong ka balang. Namar ba u la seng ïa ka balang. Te kumta ruh ko hynmen ko para, kumba ong mynne, u shynrang bad ka kynthei ki ïalong arngut, hynrei haba U Trai u la jied ïa ki, u la khot ïa ki ha ka jingïeit ka jong u ban ïalong kawei, ym don ba lah pynïakhlad. Thik kumba ka long ka balang bad U Khrist. U Khrist u dei u Trai jong ka balang. Kumjuh ruh, U Trai u dei u tyllong jong ka longïing longsem jong ngi. Ym don ba lah pynïakhlad. Dei namar kata ka daw ba kito ki Pharisi ki wan ha U Jisu ki ong, ki ong kumno, lah ne em ban pynïakhlad? U Jisu u ong em, da lei lei ruh em. Namar naduh ba sdang ka pyrthei, naduh ka sngi ba la thaw, U Blei u la mang ïa u shynrang bad kynthei ba kin long kawei. Wei ba la long kawei, ym don ba lah ban pynïakhlad. Hynrei kito ki Pharisi ki ong kumno, hynrei u Moses u shah ïa ki ban ïa pynlait tnga. U Jisu u phai ktien ïa ki. U Moses u shah ïa phi ban ïa pynlait tnga namar ba phi eh dohnud. Phi eh dohnud. Tang na kata ka jingeh dohnud ka jong ki, ka jingbym kloi jong ki ban pynjem ïa lade ha U Trai, ïa pynlait tnga. Teng nangta pat u ong, lada phi ïa pynlait tnga, lada phi shong da kawei pat ka lok, lane ka lok ka shong da uwei pat u lok, ka mut phi la claim. U Jisu u ong. Dei namar kata ko hynmen ko para, ba u shynrang bad kynthei ki la long kawei, ym don ba lah ban pynïakhlad. Namar ba U Blei U Trai u la mang ïa ki ban long kawei, thik kumba long U Khrist bad ka balang jong ngi. Nangta kaba ar, ka jingaiti U Trai na ka bynta ka balang. U Trai u aiti ïa lade ha ka balang. Kaei kaei kaba don hapoh ka balang ka dei ka jong U Trai. Kumjuh ruh ha ka longïing longsem shynrang bad kynthei, ngi hap ban aiti ïa lade markylliang. Ha kano ka rukom ngi aiti ïa lade markylliang? Lyngba ka jingïeit, lyngba ka jingsngewthuh, lyngba ka jingïatreilang ka jong ngi, lyngba ka jingïeit ka jong phi hapoh ïing sem. U shynrang u hap ban pynjem ïa la ha ka tnga ka jong u. Ka lok ka jong u, ka kynthei ruh ka hap ban pynjem, ka hap ban kohnguh, ka hap ban, kumno, ban burom ïa la u jong u lok hapoh ïing ka sem. Lyngba ka jingïeit, lyngba ka jingsuk jingmut, lyngba ka jingïatylli, lyngba ka jingïatreilang, lyngba ka jingïaburom lang, lyngba ka jingïashah markylliang. Ha kane ka rukom, kumba ong U Trai, ngi aiti ïa lade. U Trai u aiti ha ka balang, ka balang ka hap aiti ha U Trai. Phi ruh hapoh ka ïing ka sem ka jong phi, ko mei ko pa, ko hynmen ko para, hap ban aiti markylliang. Kaba lai, U Trai u long ka khlieh jong ka balang. U Trai u long ka khlieh jong ka balang. Kumta ruh, kumba ong u Paulus bakhuid ha ka shithi jong u ha ki Ephesus, u shynrang u long ka khlieh. Kata ka mut ka kynthei kam don bor. Em, ka mut ka don ka bor, hynrei baroh arngut ki long ka khlieh jong ka ïing ka sem. U shynrang marwei um lah ban trei. Um lah ban seng ïa ka longïing manyïing. Hato ngi lah ne em ban thap kti shiliang? Ngim lah. Ngi donkam baroh artylli ki kti ban ïa thap kti. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, ko mei ko pa, phi kiba la don la ka jong ka ïing ka sem, don kiba la rangbah ki khun ki kti, la don ksiew, la don, wat ki ong kumno, ki miaw, khun miaw mo, phi la don lut. Hynrei don ruh ki samla kiba dang shu thaw ïa ka ïing ka sem. Nangta don ruh ki samla kiban sa thaw, kiban sa shna la ka jong ka longïing longsem. To kynmaw ba ka jingïeit, ka jingïaiti jong ngi markylliang ka dei kaba donkam tam. Kumba ong, ngim lah ban thap kti marwei, u shynrang um lah ban shna ka ïing marwei, um lah ban pynïaid ïa ka ïing marwei, u donkam ka jingïasngewthuh lang, ka jingïeit markylliang. Ngi hap ban ïaburom markylliang. Shynrang kumjuh ruh kynthei. Ngi hap ban long equal lane ïaryngkat. Ym dei shynrang hajrong, ym dei kynthei hapoh. Ym dei kynthei hajrong, ym dei shynrang hapoh. Hynrei ngi hap ban ïalong tarajur, kumba ong tarajur mo, ban hap ban ïa ryngkat ryngkat. Kumba long ka balang bad U Khrist. Nangta kaba saw pat, U Trai u pynjanai ïa ka balang. U Trai u pynjanai ïa ka balang. U se u Paulus Bakhuid u ong ha ka shithi jong u ha ki Ephesus. U Trai u pynjanai ïa ka balang, kumjuh ruh lada ma ngi ngi aiti lada ha U Trai, U Trai u pynsajanai ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. U Trai u pynsajanai ïa ka jingïeit kaba phi la theh sei, kaba phi la khlei ha khmat ka duwan ha ka sngi ïathoh ka jong phi, ha ka sngi ba phi la shim ïa ka sakramen ka jong phi, sakramen jingkyntiew kurim. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka step, ha kane ka sngi, U Blei u khot u wer ïa nga ïa phi. Ba ma ngi, iwei pa iwei, ngi hap ban aiti lade tylli tyllan ha U Trai Jisu Khrist. Khamtam, phi ki kmie ki kpa ki samla, kiba la thaw, kiba la don ïa ka ïing ka sem. Ngi ruh ngi don ka ïing ka sem hynrei ka ïapher ma khyndiat, hynrei phi kiba don hapoh ïing hapoh sem, ko hynmen ko para, phi hap ban kynmaw bha. U lok bad ka lok ki long thik kumba long ka balang bad U Khrist. Ym lah ban pynïakhlad wei ba la khot da U Trai. Ka jingkynmaw bha, ka jingïeit ka jong phi kam dei ba phi phi jied. Shynrang u khlem jied ïa ka lok, hynrei dei U Trai uba khot ïa phi baroh arngut ba phin ïa jied markylliang. Haba U Trai la khot ïa phi ban ïa jied markylliang, phi hap ban ïaineh ha kata ka jingïeit kaba U Trai u la ai ïa phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka step, to ngin aiti lade tylli tyllan ha U Jisu Khrist. Khamtam eh ha kane ka step, haba ngi tyrwa ïa une u kpu bad ka waiñ, to ai ba une u kpu bad ka waiñ kin ka long thik kumba long ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad ka ïing ka sem ka jong ngi ruh ka long, kin ka la long kawei, ka met bad ka snam U Khrist. Khnang ba ka met ka snam U Khrist kan pynkhlaiñ ïa ka jingïeit, ïa ka jingsngewthuh, ka jingïatylli, ka jingïamap markylliang hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba lai u mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u la shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Waiñ bad kpu ba leh phyrnai, ba u Kpa jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud, da ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, kine ki jingai ba ngi tyrwa kin long ki jingai jong me ha ngi. To pdiang ïa ki na ki khun jong me kiba sngewnguh ïa ka jingïeit jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ka shong hok bad ka dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man ka por bad man ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u briew, bad haba me pynrem ïa u kham katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka mon bad ka burom ka jong me. Ka hima bneng kin dem, bad ki bor ki khynñiuh ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki mane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei samwa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei samwa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka mynsiem halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba la ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, u Bishop jong ngi, bad ki lyngdoh baroh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Bakhuid ka Theisotti, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh ïa ka jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngin ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka long ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ïa ka jingtylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shongkong ban wan hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ngin ïa bteng bad duwai na ka bynta i Kong Melina, ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa ki ka jingkoit ka jingkhiah. Ba U Blei un ktah ïa i da ka kti ba syaid ka jong u, da ka kti ba ïar ka jong u. Kumjuh ngi duwai, ngin nang ïa duwai na ka bynta i Denarius Mebansuk Dkhar, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i da ka jingaiei kaba bun, khamtam eh ha kane ka sngi ba i dap rakhe ka jingdap sngi kha ka jong i, un ai ïa i ka jingsuk, ka jingïeit, ka jingriewblei bad ka jingngeit kaba skhem ha u. Ko Kpa, ka Eukharist ba ngi la leh niam ka long kaba sabut ba thymmai jong ka jingïeit u Khun jong me. Ai ba ka jingngeit jong ngi ha u kan nang khlaiñ man ka sngi, naba u im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka Mass ka la wai, khublei suk ïeit bad shakri ïa u Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 154. 154. Ha Jisu ba sngewrit ba jemnud. Ha Jisu ba sngewrit ba jemnud. Pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ha Jisu ba sngew ïeit ba sngew jam. Ha Jisu ba sngew ïeit ba sngew jam. Pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Pynlong ïa nga, pynlong ïa nga, pynlong ïa nga kum ka dohnud jong me. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kumba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ka dohnud bakhuid tam u Jisu. Ka dohnud ba tlem jong ka Maria. Ko ki angel bad ki riewkhuid baroh. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh Trai Jisu Khrist. Amen. Na ka bynta ki paralok kiba shim bynta online, peit ïa ka screen haba kut jong kane ka Mass, ki jingpynbna na ka bynta ka sngi Saitjaiñ, 13 tarik, ka Bible Convention. Ngin sdang naduh 9 shiteng ki jingrwai ïaroh, jingduwai Rosary, bad 10 baje sdang ki jingïalap, bad ngin bteng ka Mass bakhuid, bad kumta ter ter, bad na nohphai sngi ngin don ki jingduwai pynkoit. Ngim don ïa i Father Joby kumba don barabor, tangba in sa wan i Father Thomas napoh Umroi Retreat Center.